Kabelishwari Fibaro, ki viewers, but ki subscriber, jong kani channel ka jonga. Te section part ki jing tip nam tai khubor like kam. Te ngan pentip yang ikane ka jing like kam hapo ka intelligence bureau ngala dapen mi sin ro ka video tang ba la postpone no. Te kila pen mi biang menta section biang ikane ka juhi. Te kane kidon ki post total post all India kadai kumba khandrus pa tam e ki post te kidon arjaj kawe kadai ka security assistant mat kawe kadai ka MTS. Te shuangan batai kini ngan ya thu shua pi nam ta ki ba kwa ma ki ba trang shisha. Te ka security assistant kadai nam ta ki tu ki ban lej assist ya ki officer man lej sentiat kain man lej sentiat man lej wat jing tip spang gila no ne ki jing bithi bom no ki jing pentrim po kan negari India. Te ki haban lej assist ki tu. Bat nam ta ki MTS pada kadai nam ta ki ba tri office ki longom ki pion kum tu hapra kot hap ini tai kum tai. Te hapo me kalia phap apply tang jo kam me kalia mo mar hap don kam domicile kan ni. De jong me klia kadon kapus jong ka security assistant kadon arpo tali te jong ka MTS kadon artali te kidon la ka jong ini ru te jong ka security assistant kidon la phia la ka jong te ka UR kadon khat artali OBC artali ST don southali EWS don artali banam ta ka MTS pade kadon ka we ka UR bat ka we ST te kaduna pha ngane thang ba phia ya khun ha ka UR category te ki bakwa te sapan krep hanam ta kani te ka online registration kan sedang nadu arpoi tarik January arjar apply bat kan kut ha ka 10 tarik jong February arjar apply wat nam pen slam nomor ba kindon no jing du network na ke te la da phikwa phia ban le no kloi te ka website ban register pade ka de www.mha.gov.in bat makidon artali ma pila register ha artali www.ncs.gov.in ngan sabu apa description ro yakini ki link di website jong gini markan pri nadu ka arpoi tarik ma honak mau te ki jong don kam nam ta kane ma te ka tulop nam ta kine gadon la jong te jong ka security assistant ka kham he ka de level 3 te ka tulop ka long arpoi jar nyospa hadu drup khandai hajar sispa kane ka pay level ma te phila ban yo ki arpsan ne lai 4000 kum tai bat ki allowance e te jong ka MTS kadai khat prahajar hadu san pendru hajar khandai spa te qualification pass class ayu te qualification on kaman pass class 10 ma phiaban pass class 10 omdei class 10 jepo class 10 sajrong phiaban pass class 10 phila ban apply te pidon kamru ya ka domicile ma don kam ya ka domicile te sakawai phiaban kamru banang ya ka khtin khasi pidon kam menang ya khtin khasi marba phiaban translation dan kami kini lai telima qualification dan pas class 10 kabar bidin don domicile kabalai bidin menang ya local language kasi garu kawe ni kita mau tapi menang te kasnem pade katno snem kepala apply te nam ta ka security assistant kadai khat pra hadu live for snem mo ngalak plus lang bat ka relaxation mo hadu live snem markin yo be san snem relaxation te khat pra hadu live snem te nam ta ka MTS kadai khat pra hadu live host nam nam ta ki SC ST ma an batai tang nam ta jong ki ST category te ki exam kidon kumno kidon live tier ma tier 1 kanong online examination ka sentar kan don me shelong wanam kuslai te kan don ka online examination shispa mang te ka don ka cut off kan long phaban pass live fly mark phaban score na ka shispa phaban pass ma cut off kata te kan la da pass ang ta phin poya ka tier 2 kan long san phomak nam ta ki security assistant ba sa phomak nam ta ki MTS te phap don pass mark kanero pass mark kalong arpho nam ta ki security assistant ba khandriu nam ta ki MTS marba khap nya tho I haju hi ma phap I choice ba demo first preference ga ai MTS la ne ya ka security assistant kan mau me ta exam ga de tang ga wai te ha ka tier 2 pada nam ta ka security assistant kan don ka pukin modma phaban kren khasi kan ha ta ga long shiphomak pha kren pha ye kan kali umta mar ba ka tier 2 ka dei ka offline examination mudba phaban translate ki passage kan IP ka passage da ka english pin class ka khasi la ne kan ada khasi pin class ka parang kumtai te phaban pin khel pa kita ma kila don ki ai jing tip ang tu te sale bharata dala phi pass nang table phi sapoi jaka interview personal interview dala phi la pass man phi la yo te sale bhanam ta kini
te ka website do kan sa open aduk arpoi tarik ki bakwa ban apply sa apply te ka buy examination fee namta ki SCST kalong sanpho tingka ba namta ki wei pat ki jai beriu kalong sans pa tingka mo te de kan mau ye kita ki jing petip te ki bakwa ban tap select ka ban kam tang kini khule